Ka mih halor kaba kum kata ka bynta hapdeng jong ka jingkhahdum hapoh jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi, hapdeng jong ka jinglynñiar, hapdeng jong ka jingym shongsuk shongsaiñ shuh, hapdeng jong ka jingeh kaba ngi ngi mad, ha kaba ngi ki paidbah kiba don ha kylleng jong kane ka jaka, ha kylleng jong kane ka Bri Hynñiewtrep Hynñiewskum, ha kylleng jong kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Ngi don hapdeng jong ka jingkhñium, ngi don hapdeng jong ka jingud, ngi don hapdeng jong ka jinglynñiar, kat ha kaba ngi shongkai, kat ha kaba jaka kiba ngi trei ïa kata, la ki long ha ki ïing ki sem, la ki long ha ki dukan, la ki long ha ki office, la ki long ha kino kino ki bynta. Ngi don hapdeng jong ka jingkhñium ka jong ngi ba kita ki jingeh kiba ka jylla jong ngi ka mad, ba kita ki paidbah ki jong ngi ki mad, ba kata ka jingshai ka jingkyrmen, kata ka jingsyaid na ka bynta ka lawei ki khun ki kti ki jong ngi, ngim ïohi shuh. Ngim ïohi shuh. Ngi phai sha kadiang sha kamon ban wad ïa ki nongmihkhmat, ban wad ïa ki nongsynshar, ban wad ïa ki riewrangbah kiba nang kiba stad, kiba lah kiba ïai, na ka bynta ban bah khala ïa kane ka jylla ba kan wan biang ka jingshngaiñ, ba kan wan biang ka jingkyrmen. Hynrei kat shaba phai ngi sngewthuh ba don tang hapdeng jong ka jingtuh jingkyrmen suda. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka mih shakhmat ka ong, ai ha ngi ka khor ka khriam, ai ha ngi ka pkop ka phong, ai ha ngi ka rem ka beit, ai ha ngi ka bor ka iktiar, ngin leit biang ïa ka ban khroh biang ïa katei ka mei sngi kaba ai ïa ka jingshai, kaba ai ïa ka jingkyrmen, kaba ai ïa ka jingsyaid, kaba ai ïa ka bit ka biang na ka bynta ki paidbah, ba ngin leit khroh, ngin leit kjor, ngin weng lut ïa kane ka jingkhahdum baroh khnang ba kata ka jingshai kan wan biang hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ban ai ïa kita ki khor ki khriam, ban ai ïa kata ka bor ka iktiar, ka dei ha ka kti ka jong nga, ka dei ha ka kti ka jong phi. Dei namar kata kumba don ka jingong hapdeng jong u lyoh uba dum, don ka sngi ka shai na shalyndet jong ka. Hapdeng jong u lyoh uba dum ïangaiñ, uba ngi i tang ka jingduh jingkyrmen suda, hynrei ngi kynmaw ba hapdeng jong uta u lyoh uba la khahdum ïa kane ka pyrthei, hynrei shalyndet jong kata don ka sngi kaba tyngshaiñ, kaba shai phyrnai. Ban weng ïa uta u lyoh uba dum, ban weng ïa kata ka jingkah, ban weng ïa kata ka jinglongit, donkam ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong ngi, donkam ïa ka jingai kti ka jong ngi met bad mynsiem iwei pa iwei baroh kum ki paidbah nongshong shnong, ba ngin ai ïa kata ka kti kamon ka kti kadiang ban weng ïa kita ki jingeh, ban weng ïa kita ki jingdum, khnang ba ka jingkyrmen kan wan biang ha ka jylla ka jong ngi. Ka Voice of the People Party namar kata ka mih shakhmat ïa ka ban wan, ïa ka ban tyrwa hapdeng jong phi. Lada phi sngewbit, lada phi sngewbiang, lada phi sngew ïahap, bad lada phi sngewmon ban ai ïa kata ka bor ka iktiar, ngi don ïa kata ka thong ïa kaba ngin lah ban weng suki pa suki ïa kine ki jingeh, ïa kine ki sohkyrdat kiba la ban, kiba la lem shop ïa ka Ri Khasi, ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi baroh kawei. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka mih, la seng, la suit, la shor ïa ka kyrteng ka jong ka. Dei halor kata ka nongrim ban sngap ïa ka jingeh ka jong nga ka jong phi, ban sngap ïa ka jingeh ka jong u paidbah, ban sngap ïa ka jingeh jong ki nongbylla, ban sngap ïa ka jingeh jong ki nongshong ïew, ban sngap ïa ka jingeh ha ki kam ki jingtrei kiba pher bapher, ban peit ban khmih na kaba kumta kaba kum kita, khnang ba ka jingkyrmen kan wan biang sa shisien. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka don ïa ka thong hapoh jong ka, kata ka thong ka jong ka ban wanrah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, ka synshar ka khadar kaba bit kaba biang, ka synshar ka khadar kaba bha kaba miat. Dei tang ban ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba bha, dei tang ban ïoh ïa ka synshar ka khadar kaba khuid, kaba ngin lah ban wanrah pat ïa ka jingkyrmen na ka bynta ka jylla hi baroh kawei. Balei ngi duh ïa ka jingkyrmen? Ka daw ka long ba ngim ïoh shuh ïa ka synshar ka khadar kaba bit kaba biang. Balei kata ka synshar ka khadar kam bit kam biang? Ka synshar ka khadar kam bit kam biang ka hiar na kawei ka por sha kawei ka por, na kawei ka sngi sha kawei ka sngi, na uwei u snem sha uwei u snem. Ym ïa kaba ma nga nga shu thaw lane kaba shu batai, hynrei phi ïohi lyngba ki report kiba pher bapher, kiba ka jinghiar jong ka jylla ha ki bynta bad ha ki liang kiba pher bapher, ngi ïohi ba ka jylla Meghalaya ka jong ngi ka long shatrai duh ha ki bynta baroh. La ka long ha ka ïoh ka kot, la ka long ha ka ai kam ai jam, la ka long ha ka koit ka khiah, la ka long ha ka putli puthi, la ka long ha ki bynta kiba pher ba pher. Ngi i ba ka jylla Meghalaya ka jong ngi ka hiar, ka don ha ki kyrdan kiba shatrai duh. Hynrei lada ngi kwah ban phai ba ka jylla jong ngi ka don ha ka bynta kaba shakri duh, ngi lap dei tang ha ka bamsap bamphong. Ka dei kane ka bynta kaba la pynhiar dor ïa ka jylla Meghalaya ka jong ngi. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ngi lynga ki pisa dei namar ba ka jur ka jyllei ka bamsap hapoh jong kane ka jylla ba ïeit ka jong ngi. Ka bamsap, nga ong hapdeng jong phi, ka long kum ka sarang kaba bit ha u nar. Ka sarang kaba bit ha ka ktien, lada kato ka sarang ngim lah ïa ka ban pynkhuid noh ïa ka, ha kawei ka sngi uto u nar un sa ring swai ring sdap, bad ha kaba khatduh uto u nar un dkut. Bad lehse kato ki jingtei kiba la kyrshan da uto u nar ki lah ïa ka ban khyllem noh. Ka bamsap ka long ruh kum ka ksuid kaba don ha ka met ka jong ngi. Lada ngim lah ïa ka ban pynkhuid, lada ngim lah ban sumar noh ïa kato ka ksuid, ïa kato ka dak mong, suki pa suki kato ka dak mong ka nang heh nang heh ha ka dkhot met ka jong ngi. Ka nang pur na kawei ka jaka sha kawei ka jaka, ka nang heh nang heh, ka nang pynjynjar, kan pynduh dit thiah duh dem ïa ngi, kan ym pynlah shuh ïa ngi ba ngin trei ba ngin ktah, kan ym ai lad shuh ïa ngi ba ngin bam ngin dih, ba ha kaba khatduh ngin ring swai ring sdap, ba kaba khatduh ka jingim ka jong ngi ka dei tang ka jingïap. Dei namar kata hap ban sumar, hap ban pynkoit noh ïa ka, khnang ba ngin lait na kita kiei kiei baroh. Dei namar kata ka Voice of the People Party, hadien ba ka la ïohi ba kane ka jingbamsap ka long kum kine ki artylli ki bynta, ka mih shakhmat ban tyrwa hapdeng jong phi ïa ngin ïa ïeng rangbah joint ban bah ïa kawei lyngngam, na ka bynta ban pynkhuid, na ka bynta ban weng ïa kine ki jingeh baroh, ban weng ïa kane ka bamsap bamphong, ban weng ïa kine ki jingeh kaba ma ngi mad ha ka synshar ka khadar, na ka bynta ban bit ban biang, na ka bynta ban bha ban miat, na ka bynta ka roi ka par jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Nga ong hapdeng jong phi ko ki paidbah ba ïeit, ka myntoi lada ki surok ki jong ngi ki siang wat da ka ksiar kaba nylla. Ka myntoi lada ngi biang ki skul ki college. Ka myntoi lada ngi biang ki hospital ki jaka sumar. Ka myntoi lada ngi biang ki jingdon jingem jong ngi kiba biang kiba bit, lada ka jaitbynriew jong ngi ka jah noh. Donkam namar kata ba ka jaitbynriew jong ngi kan long kaba khlaiñ. Lada ka jaitbynriew ka long kaba khlaiñ, kita kiei kiei baroh kin nang wan suki suki kam pher. Hynrei lada kita ki development ki wan, hynrei ka jaitbynriew jong ngi kan jah, kan myntoi aïu na ka bynta jong ngi haba ka jaitbynriew ka jong ngi ka jah noh. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ka Voice of the People Party namar kata ka mih shakhmat nyngkong ban ïada ïa la ka jong ka jaitbynriew, ban ïada na ka bynta ki trai ri trai muluk, ban ïada na ka bynta ki kam ki jam, ban ïada na ka bynta ki trei ka ktah, khnang ba ki briew kiba nabar kin ym lah ïa ka ban wan ban kurup ïa ka trei ka ktah, ïa ka khaïi ka pateng, khnang ïa kaba ngin ïoh ban trei hi, khnang ïa kaba ngin ïoh ban kamai hi da lade ïa lade, khnang ba ka roi ka par kan don hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Hynrei mynta ngi i ba bun ki kam ki jam, ba bun ki khaïi ki pateng la bat la long trai da ki briew kiba nabar jong ka jylla ka jong ngi. Bad haba ki briew kiba nabar jong ka jylla ka jong ngi ki bat ïa u lakam ha kaba ïadei bad ka khaïi ka pateng, kaei kaban jia? Kaei kaban jia ko ki paidbah ba ïeit? Ïa kaba khatduh ka jylla jong ngi kan ngam. Dei namar kata ba ka khaïi ka pateng ka long kum u thied snam na ka bynta kano ma kano ka jaitbynriew. Ka long kum u thied snam, lada ngi ngim ïoh ban bat shuh ïa ka khaïi ka pateng, ka jaitbynriew ka jong ngi kan ngam. Lada ki briew kiba na kawei pat ki jylla, ngan ong ïa phi jong phi, ki wan ïa ka ban bat ïa ka khaïi ka pateng, la ka long ha Ïewduh, la ka long ha ki bynta ïew kiba pher bapher, la ki long ha kino kino ki jaka. Lada ma ki ki bat ban khaïi ban pateng, ban pynïaid ïa ki kam ki jam ki jong ki, kato ka spah ka phew kaba ma ngi ngi hap ïa ka ban leit thied leit pet, ïa kaba ma ngi ngi hap ban pynlut ïa ka spah ka phew, ha kaba khatduh kato ka spah ka phew kin kit ma ki sha la ki jong ki jong ki jaka, sha la ki jong ki jong ki jylla kaba ma ki ki don. Bad ma ngi ngin ïai duk sah kumjuh shi kumjuh, hynrei kito ki briew kiba don sha kato ka jylla kaba ma ki ki shong ki sah, kan nang riewspah, kan nang bit, kan nang biang. Hynrei lada ma ngi ngi ïoh ban bat ïa u lakam ha kaba ïadei bad ka khaïi ka pateng, kato ka spah ka phew kan sah duh hapoh jong kane ka jylla ka jong ngi. Lada u nong Mawlai jong ngi u don hangtei hapoh Ïewduh, u don hangtei hapoh Police Bazar, u don ha ki bynta kiba pher bapher jong ka jaka ïew, na ka bynta ban pynïaid ïa ki kam ki jam, ïa ka khaïi ka pateng, ïa ki dukan marbam mardih, ïa ki dukan dih ter ïing ter sem bad ïa kiwei kiwei. Lada ma ngi ngi ïoh ban bat, kato ka pisa kaba ngi ïoh dong na ka dukan kaba ngi shong, ka spah kan wan sha ka shnong Mawlai, ka spah kan don hapoh ka ri Khasi, ka spah kan don hapoh jong ka jylla ka Meghalaya ka jong ngi. La ïa ka ban ïoh ban ai kam ai jam ïa kiwei pat. Dei namar kata ngi donkam ïa ka ban bat ïa u lakam ha kaba dei bad ka khaïi ka pateng, khnang ïa kaba ka spah ka phew kan long kaba bit ka biang na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Balei ngin shu lynga pisa ki mynsiem ka jong ngi? Ngi ïohi ba na ka snem sha ka snem, na ka por sha ka por, ki jingjia kiba pher bapher, ki nonghikai ki hap ban thiah ïa ki footpath, ki nonghikai ki hap ban thiah ïa ki madan football. Ki khynnah samla kiba don ha ki jingpule ha ki college kiba pher bapher ki hap ïa ka ban mih sha surok ban dawa ïa ka scholarship ka jong ki. Ki nongtrei ha ki tnat sorkar kiba pher bapher ki hap ïa ka ban mih sha surok na ka bynta ban dawa ïa ka bainong ka jong ki. Hadien ba ki la trei da ki bun bun tylli ki sngi, bun bun tylli ki bnai, bun bun tylli ki snem, kim shym la ïoh ïa kata ka bainong ka jong ki, hap ïa ka ban mih sha surok. Bad lada ma ki ki mih sha surok, kaei kaba jia? Shah bom, shah tied, shah shoh, shah pynmynsaw, wat la ki dawa ïa la kata ka jong ka hok ka jong ki. Ka Voice of the People Party kam lah ban shu peit tang da ki khmat, ban shu jaw tang da ki ummat ki jong ka. Hynrei ka mih sha khmat ban ïathuh hapdeng jong phi, ban ong hapdeng jong phi, ngi don ïa ka kti kamon ka kti kadiang ban kner ïa ka jingïarap na ka bynta jong phi, ban ïarap ban btin lynti lem. Hynrei ka shong pat ha phi, phi ai ne em ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi ha ka Voice of the People Party. Lada phi ai ïa kata ka kti kamon ka kti kadiang ha ka Voice of the People Party, ka Voice of the People Party namar kata ka ong ïa phi ba ngin btin lynti, ba ngin ïarap hapdeng jong ka jingeh, khnang ba kine ki soh ka dot, khnang ba kine ki jingeh kin ym ïai ban ha ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Lada ngi phai ïa ki paidbah ki jong ngi, oh, ngi shong hangne hapoh Mawlai, ngi sngew ba ngi bit ngi biang, ngi shong suk ngi shong saiñ, ym don ka jingeh ka jia ma jia, ym don ka jingkulmar, ym don ka jingshah ban beiñ, ym don ka jingshah leh beiñ. Hynrei para ri ba ïeit, ki briew kiba don ha kylleng jong kane ka Ri Lum Khasi Jaiñtia ki phai khmat sha ka Mawlai. Ka Mawlai ka jong ngi ka long kum u klong snam jong ka jaitbynriew. Ka phai khmat sha ka Mawlai. Ha kino ma kino ki jingeh, ha kino ma kino ki jingïaleh, ka jaitbynriew ka phai khmat sha Mawlai. Lada ka Mawlai ka jong ngi ka ai ïa ka kti kamon, ka ai ïa ka kti kadiang, lada ka Mawlai ka khih, ka jaitbynriew ka ïoh mynsiem. Lada ka Mawlai jong ngi ka sngap, ka jaitbynriew ka duh mynsiem. Dei namar kata haba ngi shong hangne hapoh Mawlai, ngi sngew ba ngi bit ngi biang, ngi sngew ba ngim don kano kano ka jingeh. Hynrei para ri ba ïeit, nga ong hapdeng jong phi, lada ngi phai na ki jingjia kiba pher bapher ha ki bynta khappud jong kane ka jylla Meghalaya ka jong ngi, ngi i jong ka jingshah ban beiñ, ka jingshah thun beiñ, ka jingshah ban bor, ka jingshah leh jubor, la ka long ha ki kam kiba ma ki ki trei, la ki long ha ki jaka shong jaka sah, la ki long ha ki kam khaïi pateng, la ki long ha ki bynta kiba pher bapher, wat tang ki light, wat tang ki surok, wat tang ki bynta kiba ki ki dei ban ïoh ïa kata ka jingdonkam ka jong ki. Hynrei ngi i ba ma ki kim ïoh. Ba lada don ka jingtynrah ba dei ban ai ïa ki ban ïoh, hynrei ka don pat ka jingkhanglad, bad ïa kata ka jingkhanglad ym don ba lah ban weng. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka ong hapdeng jong phi, ngi kwah ïa ka ban ïatreilang ryngkat bad phi ki paidbah, ban sngap ïa kata ka sur kaba ma phi ki paidbah phi mad ïa ka jingeh. Ym tang hangne hapoh Mawlai jong ngi, hynrei kiba don ha kylleng jong ka Ri Lum Khasi Jaiñtia. Lada ngi don ïa ka jingkit khlieh na ka bynta jong ka jaitbynriew, ngim dei ban peit ban phai tang ïa ka bit ka biang tang hapoh jong ka shnong ka jong ngi. Hynrei ngin phai ban peit ïa ki khmat ka jong ngi sha kiwei de ki shnong kiba don ha kine ki Ri Lum Khasi ba ïeit ki jong ngi, ban ai lem ïa ka jingïarap, ban ai lem ïa ka jingkyrshan, ban ai lem ïa ka jingkyrmen na ka bynta jong ki. Na ka bynta jong ngi ki paidbah na Mawlai, nga sngew ba ngin ym donkam shuh ban pynshai ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Namar 24,000 ïa ka MLA ngi la ïoh, 30,000 tam ïa ka MP election ngi la ïoh. Bad ngi ngeit ba phi ai ïa ka jingkyrshan, dei namar ba phi la sngewthuh ïa ka nongrim jong ka Voice of the People Party. Hynrei na ka bynta ki katto katne kiban pat shym la ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party, namar ki daw jong ka jingbym pat sngewthuh ka jong phi ïa ka nongrim bad ïa ka jingthmu ka jong ka, Kito kiban pat sha la ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Lehse na kino na kino ki daw ki jingïashem ka jong phi. Hynrei mynta ngi wan ïa kaban pynshai. Mynta ngi wan ïa kaban tyrwa pat sa shisien hapdeng jong phi. Ka Voice of the People Party ka mih na ka bynta ban wanrah ban pynkhuid ïa ka jingbamsap bamphong kaba don ha ka jylla, kaba don hapoh jong ka District Council, kaba don ha ki bynta kiba pher bapher. Khnang ba ka synshar ka khadar ka jong ngi kan long kaba bit ba biang. Haba ka synshar ka khadar ka bit ka biang, ka jaitbynriew ka jong ngi ka kiew shakhmat shaphrang. Haba ka jaitbynriew ka jong ngi ka kiew shakhmat shaphrang, ym don kiwei pat ki jaitbynriew kiba nud ïa kaban wan ban leh jubor ban thombor, kiba nud ïa kaban wan leh ba heh ban leh khraw. Hynrei ngi don ïa ki nongïalam kiba biang. Ngi long kiba bit kiba biang kum ki paidbah. Lada ki paidbah ki long kiba bit kiba biang, kiwei pat kin ym nud ban leh jubor. Hynrei lada ngi ngi hap ïa kaban ap na kiwei pat, ngi hap ïa kaban shu mane syiem, ngi hap ïa kaban shu kohnguh, ngi hap ïa kaban shu pyndonkam hapoh jong kita kiwei pat ki briew kiba wan hapoh jong ka jylla ka jong ngi. Lada ngi phai ban peit, ym tang hangne hapoh jong ka bynta jong kane ka sor Shillong, hynrei ha kylleng ki bynta jong kane ka Ri Lum Khasi, ngi i ba kine ki juh ki jingeh ha kaba dei namar ka khaïi ka pateng la bat da ki briew kiba nabar jong ka jylla. Hynrei nga sngew sarong ba i President ba rangbah jong ka Voice of the People Party, iba don ryngkat lang bad ngi ha kane ka janmiet kaba mynta, ha ka por ba ma i i long u CEM hangtei hapoh District Council, KHADC, tang kum 6 bnai tam la long kum u CEM hapoh District Council. Ïohi ba ka jingkyrmen na ka bynta kito ki briew kiba shong ha Ïewduh, kiba don ha ki thong Ïew Mawlong, kiba don ha ki jaka kiba pher bapher, la ki dei ki nongkhaïi, la ki dei ki nongrep. Ngi i ba ka don ka jingkyrmen na ka bynta ka jong ki. La wanrah ïa ka bit ka biang, la wanrah ïa ka suk ka saiñ, la wanrah na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ki paidbah kiba don kiba im ja kpoh nangtei napoh Ïewduh bad na ki bynta ki jaka ïew kiba pher bapher. Bad haba ma i i leit hangtei hapoh Ïewduh, nga kynmaw u snem uba la dep, ryngkat bad u Minister jong ka Agriculture. Haba ma i i leit ban peit ban ïakynduh ïa ki paidbah hangtei hapoh Ïewduh, ki paidbah baroh ki pyrta ïa ka kyrteng ka jong i da ka jingïeit, da ka jingkmen. Ki samla, ki khynnah, ki khyllung, ki riewtymmen kiba shong ïew, kiba shong dukan hangtei ïew, kiba wan die, kiba wan thied wan pet, ki wan ïa kaban ai khublei, ki wan ïa kaban ïakynduh, ki wan ïa kaban kdup na ka bynta jong i. Balei ki leh kumta? Dei namar ba ma i i ai ïa kata ka jingkyrmen ïa kita kiba la duh ïa ka jingkyrmen. Dei namar kata, kane ka juh ka kti, kane ka juh ka nongrim, kane ka juh ka dem jat ïa kaba ma i i la ïalam ha kata ka por ba ma i long kum u CEM hapoh KHADC. Bud ïa kane ka juh ka nongrim, lada phi ai ïa ka kti kamon, lada phi ai ïa ka kti kadiang na ka bynta ka Voice of the People Party, lada phi ai ïa ka jingkyrshan ïa ka VPP, kine ki juh ki dem jat kiba ma i la ïalam, ngin ïai kynmaw, ngin ïai pyrto bad ngin ïai bud suki pa suki, khnang ïa kaba ngin lah ban pyndep ïa ka jingangnud, ïa ka jingthrang ka jong ngi ki paidbah baroh. Hooid, ka Voice of the People Party ka wanrah ruh ba ha ka por jong ka jingïakhun ïa ka election, ngin ym pyndonkam da kino kino ki bor pisa tyngka, ngin ym pyndonkam da kino kino ki kyntien byrngem byrsit, ngin ym pyndonkam da kino kino ki jingleh jubor na ka bynta jong ki paidbah nongthem vote. Lada ngi ngi ai da ka pisa na ka bynta jong phi ha shuwa jong ka election, ha shuwa jong ka jingthep vote, bad ha ka sngi kaba ngi ngi leit thep vote, lada ma ngi ngi ai da ka pisa ka tyngka na ka bynta jong phi, hadien ïa kaba ngi la jop ïa ka election, ngi hap ïa kaban pynmih, ngi hap ïa kaban thaw ïa ki lad ki lynti kumno ba ngin pynïoh pat ïa katu ka jingpynlut na ka bynta ba ngi la pynlut ha ka por election. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka mih shakhmat. Ka ong ba ha ka por ïa kaba ngi ïakhun ïa ka election, yn ym shah ban pyndonkam da kino kino ki bor pisa tyngka, yn ym dei ban pyndonkam da ki ktien byrngem byrsit, yn ym dei ban leh jubor na ka bynta ki nongthep vote. Hynrei ngin pynsngewthuh ïa ki paidbah, ngin pynsngewthuh ïa ki nongthep vote ïa ka nongrim jong ka party. Bad hadien ba ngi la pynsngewthuh, ka shong ha ki paidbah la kin jied ne em ïa ka Voice of the People Party. Lada ma ngi ai ïa ka pisa pyrshah jong phi mynta, ha kaba khatduh ngin hap thaw ïa ki lad ki lynti. Dei namar kata, ha ka por ba ngi ïakhun ïa ka election, ngim pyndonkam ïa kino kino ki bor pisa tyngka. Ngi kynmaw ha kane ka juh ka jaka, ha u snem uba la dep, i MLA ba don burom jong ka Mawlai ka jong ngi i mih shakhmat na ka bynta ban pyllait ïa kato ka 2 klur 58 lak kaba ma i la ïoh kum ka MLA scheme. na ka bynta ban ai sha ki paidbah jong ki nongshong shnong jong ka Mawlai ha ka jingshit, ha ka jingshai bad ha kaba khuid, ha kaba suba. Bad ma i kloi ïa ka ban ong, lada phi shem ba nga pynjah wat tang shi tyngka ruh, phi lah ban file ïa ka FIR. Bad lada phi shem ba nga pynjah lane nga bam klop shi tyngka, nga kloi ïa ka ban hiar noh na ka shuki, na ka jinglong MLA ka jong nga. Dei ne Khyndiat nga pynkyrpad ïa ki trai jong kane ka kali ML05 Z 6346, kali ML05 N 7063, ka kali ML05 AD 9639. Sngewbha ba kin pynkriah namar ba ka la don ka jingblock shatei shapoh surok ba. Nga kyrpad ïa ki trai kali sngewbha ba kin pynkriah. Dei namar kata na ka liang jong i MLA jong ka Mawlai, la ong lada phi shem ba na ka liang jong nga nga pynjah wat tang shi tyngka, nga kloi ïa ka ban hiar noh na ka jinglong MLA ka jong nga. Dei namar kata haduh mynta ym shym la don mano mano ïa ka ban mih shakhmat na ka bynta ban ong ba ma phi phi la bam klop lane ba phi la pynjah shi tyngka. Balei ba i la leh kumta? Dei namar ha shuwa jong ka election i khlem shym la ai ïa kano kano ka pisa, i khlem shym la ai ïa kano kano ka jingpynlut na ka bynta ban pynlong ba kam bakla, na ka bynta ban pynlong ïa kata ka jingïeit na ka bor pisa tyngka na ka bynta ki paidbah na Mawlai. Bad hadien ba i la jop ïa ka election, dei namar kata i ïoh ïa ka ban samlut ïa kine kiei kiei baroh sha ki paidbah nongshong shnong jong ka Mawlai. Ki don haduh kumba 700 ngut eiei kiba dei ban ïoh ïa kata ka skim shimet ka jong ki, kaba na ka bynta ban pynmyntoi, na ka bynta ban pynbit pynbiang, la ka long ha ka dukan ka jong ki, la ki long kiba trei mistri, la ki long ki nongrep, la ki long ki nongsait jaiñ. Ki don haduh kumba 700 ngut. Hooid, ym lah ban ai lut shisien ai. Hynrei na kawei ka snem sha kawei ka snem yn ïai bteng ïa ka jingai. Ba la ai ïa ki da ka work order, bad ïa kata ka pisa kaba 10,000 tyngka yn sa pynpoi lut sha baroh iwei pa iwei lyngba na ka block, na kaba shu transfer sha ki account ka jong phi. Hooid, mynta ki don kiba la ïoh bad don ruh kiba dang sah, namar ki dang don ha ka jingtreikam jong ka block ban pyndep lut ïa kita ban pynpoi sha ki account jong phi iwei pa iwei. Dei namar kata, balei ba la ai da ka work order ban pynpoi ïa ka pisa sha ka account ka jong phi? Namar ba ngi kwah ba kiei kiei baroh kiba dei ka jong phi kan long hok ka jong phi. Lada ngi shu pynsam, lada u MLA jong ka Mawlai u shu pynsam da hok ba thep ïa ka pisa ki envelope, phin ym tip thep katno. Bad lada poi sha ïing poi tang 9,000, phin ong la biang hi katto ruh. Hynrei haba ai da ka work order, la pynpoi beit thik 10,000, khlem pynjah wat tang shi tyngka. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka kwah ïa kaba kum kata ka rukom treikam, ba kan long ka rukom treikam kaba khuid, kan long ka rukom treikam kaba janai, kan long ka rukom treikam kaba don ïa ka jingkheiñ jingbiah kaba bit kaba biang, khnang ba ma ngi ki paidbah ngin ym lynga pisa, khnang ba ma ngi ki paidbah ngin lait na ka jingkhñium. Hooid, don kiwei pat kiba ym pat shym la ïoh, ki ong ong ngi te ym pat shym la ïoh. Hynrei paidbah ba ïeit, nga ong pyrshang jong phi, ïai shah ïai ap bad ka Voice of the People Party, ïai shah ïai ap bad u MLA jong ka Mawlai. Kat kiba lah yn sa pynpoi sha kita kiba dei hok ban ïoh ïa ka jingïarap. Dei namar kata kane ka janmiet ruh na ka liang ka jong i, im shym la lah ïa ka ban ïadon ryngkat bad ngi. Hooid, la ong ïa nga wat nym sngew ei ei ba ngam lah ban ïadon ryngkat bad phi ïa kane ka janmiet. Hynrei pyntip lem sha ki paidbah na Mawlai ba nga don ïa ka jingshah khot ban leit ban ai ïa ka jingkren sha kiwei pat ki jingïalang jong kaba kum kine ki jingïalang ha kane ka janmiet, ban leit ban pynshai lem sha kita kiwei kiwei pat ki constituency. Dei namar kata ngi sngew sarong ba u na ka liang ka Mawlai ka jong ngi pynmih ïa u MLA uba lah ïa ka ban leit sha kiwei kiwei de ki jaka. Ym ba un shu shong tang hangne hapoh Mawlai, ym ba un shu treikam tang hangne hapoh Mawlai jong ngi, hynrei uba leit kylleng ka Ri Lum Khasi Jaiñtia, uba leit kylleng jong ka jylla, bad uba leit shabar jong kane ka jylla na ka bynta ban pyndep ïa ki kam na ka bynta ka bha ka miat, na ka bynta ka suk ka saiñ, na ka bynta ka jingmyntoi ka jingdonkam jong ngi ki paidbah ba ïeit. Paidbah, namar kata na ka liang jong nga, na ka liang jong ka Voice of the People Party, ngi wan ïa ka ban ong hapdeng jong phi. Ha kane ka 21 tarik jong u bnai ba ar, ka dei ka sngi ïa kaba ngi leit ban thep ïa ki vote ka jong ngi. Hynrei hapdeng jong ka jingthep vote ka jong ngi, lyngba ki snem kiba la leit noh, ngi don hapdeng jong ka jingkhñium, ngi don hapdeng jong ka jinglynga, ngi don hapdeng jong ka jingbymsuk mynsiem. Ïa katto te ngin ym leit shuh phi ban thep ïa kane ka election, ban leit thep ïa ka vote ka jong ngi ha ka election MDC. Namar ka election MDC nga sngew kam don jingmyntoi. Dei tang ka election MLA ka ban ai jingmyntoi na ka bynta jong ngi. La ngiah la ka dang wan uwei MDC ruh kajuh, wan kawei ka EC ka la thaw pat District Council ruh ka long kumjuh. Kumjuh shi kumjuh, mih uwei u snem sha uwei u snem ruh ka long kumjuh shi kumjuh. Ym don kano kano ka jingkylla, katto te nga la ngiah, nga la ka dang ngan ym treh shuh ïa ka ban leit ban thep ïa ka vote ka jong nga. Dei namar kata lem ba kine ki snem kiba la dep, ngi i ka don ka jinghiar jong ki nongthep vote kiba wan shakhmat na ka bynta ban thep ïa ka vote ka jong ki ha kaba don ïa ka election MDC. Ka daw ka dei ka jingshisha ba phi hap ïa ka ban ngiah ban kdang ban thait ban jlep ban leit thep, ban thep ïa ka vote. O dang lah ïa ka ban leit sait jaiñ, o dang lah ïa ka ban leit picnic, o dang lah ban leit peit ïa ki bahaïing basem, ki bapang ki bashitom, ban leit kai shane shatai, ban ïa ka ban leit pynpluh por ban ïa ka lain na ka bynta ban thep ïa ka vote. Namar ngi i kajuh shi kajuh. Hynrei ka Voice of the People Party ka ong ka wan ïa ka ban tyrwa pyrshah jong phi. Ngi dei ïa ka ban mih shakhmat ha kane ka election kaba mynta, ha kane ka jingthep vote ba mynta, namar ka jingjied ïa ki MDC ka dei kaba donkam tam na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka election MDC ka dei ka bynta kaba donkam tam haduh katta katta. Namar ka dei kane kaba long ka stieh jong ka jingïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Lada ngi pynsep ïa ka vote ka jong ngi, ngi long kumta ngi weng noh ïa kata ka stieh jong ka jingïada. Na ka met ka jong ngi ngi buh noh sha madan, ngi buh noh ha ïing ha sem, ngi buh noh sha rup sha kiar. Bad lada ngi buh noh kumta ngi leit sha ka madan thma khlem ka stieh jong ka jingïada, kaei kaban jia? Lada ki nongshun ki wan ban siat ïa ngi shi khnam, ngi la lah ïa ka ban kyllon ïap noh hajuh. Hynrei ngi donkam namar kata ban pynkhlaiñ ïa ka District Council, ban pynkhlaiñ khnang ba kan long kata ka stieh jong ka jingïada na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Paidbah ba ïeit, dei namar kata ngi na ka liang jong ka VPP ka kyntu ba ngi dei ban mih shakhmat ha kane ka 20 tarik ban leit ban thep ïa ki vote ka jong phi, ban leit ban thep ïa ki vote ka jong nga, ki vote kiba kordor ka jong nga ka jong phi, kan long ka jingmyntoi, kan long ka jingïada na ka bynta ka jaitbynriew bad na ka bynta ka lawei ki khun ki kti ka pateng kaba nang wan. Paidbah ba ïeit, dei namar kata ha kane ka 20 tarik, da ka jingpynsem ka jong phi, da ka jingpynleit jingmut ka jong phi, da ka jingpyrkhat ka jong phi na ka bynta ka lawei ki khun ki kti, na ka bynta ka lawei ki parsa ki para, na ka bynta ka lawei ki bahaïing ki basem, ngin mih shakhmat da ka jingkitkhlieh ban ai ïa ka jingkyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ka Voice of the People Party namar kata ka ong ha pdeng jong phi, ngin ym pynlehraiñ noh ïa phi ki paidbah nong Mawlai, ngin ym pynlehraiñ noh ïa phi ki paidbah nongkyrshan kiba don ha kylleng jong ka ri Khasi Jaiñtia ka jong ngi. Ngin ym pynlehraiñ ïa phi. Hynrei kaei kaba phi jied ïa ka Voice of the People Party, ka Voice of the People Party kan trei na ka bynta ka jingdonkam, na ka bynta ka jingmyntoi ban ïada ïa nga ïa phi ha ki liang baroh. Katkum ka bor ka iktiar kaba don hangta hapoh District Council ban pynbha ban pynjanai ïa ka. Lada ngi peit ïa kata ka building jong ka District Council, ngi ïohi ba ka long kynjreng, ka bit ka biang, ka rong ka rup ka jong ka kaba phyrnai, ka rynïeng ka rynïot jong ka ka long kaba jrong, ki syntiew ki skuh jong ka kiba phuh itynnad bad kiba sma ubi. Hynrei ynda haba ngi rung hapoh jong ka, ka don kaei kaei kaba isait met, ïa kaba phim nym lah ïa ka ban tei ynda haba rung hapoh jong ka. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka ong, ngi kwah ïa ka ban pynkhuid ïa kiba kum kata kiei kiei baroh. Ym dei ban ïa shu batai, hynrei ngi i katkum ka CAG report kiba la mih lyngba kine ki bnai kiba la dep, kiba la shadien jong ngi. Ngi i ba kita kiei kiei ki long kiba isait met, ki long kiba i kynsha, ki long kiba hun na ka bynta jong ngi ki paidbah ba ïeit baroh. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka don ïa ka jingaiñmut ba ynda haba ngi ïoh ban rung hangta hapoh District Council ban thaw ïa ka EC na ka bynta ha ki artylli ki District Council, ka bynta kaba ha khmat eh ka long ïa kaba ngin kylli, ïa kaba ngin weng ïa kita ki jingeh baroh bad ïa ka ban wanrah ïa ka jingbha ka jingmiat na ka bynta ka jaitbynriew, na ka bynta ban pynbha ïa ki rukom treikam hapoh District Council, na ka bynta ban pyntreikam, na ban pynbha, na ka bynta ban pyntrei ka jingtreikam ha ki dorbar shnong, na ka bynta ban pynbha ïa ka jingtreikam ha kaba dei bad ka khaïi ka pateng, na ka bynta ban pynbha ha kaba dei bad ka rep ka riang, na ka bynta ka jingmyntoi jong ki paidbah nongrep, na ka bynta ban pynmyntoi shuh shuh ha kaba dei na ka bynta ka riti ka dustur bad kiwei kiwei de ki jingdonkam. La ka long ha ka ktien ka thylliej, la ka long ha ka bam ka dih, la ka long ha ka kup ka thong, la ka long ha ka riam ka beit, la ka long ha kano kano ka bynta ba ngin nang pynkiew shuh shuh. Ngi don ïa kata ka jingangnud ha ka election manifesto jong ka party, ka don ïa kaba kum kita ban nang ïai kyntiew shuh shuh, ban nang ïai rah shuh shuh, ban nang ïai pynbha shuh shuh ïa kiei kiei baroh kiba dei na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Ban ai ba kata ka hok longtrai mantrai jong ngi, ïa ka khyndew ka shyiap, ïa ki jaka puta, kan long kaba khlaiñ, kan long kaba bit kaba biang, khnang ba kan ym buh ka jingeh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Dei namar kata ko ki paidbah ba ïeit, ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ka jong phi ba ngin lah ïa kaban trei na ka bynta ki jingangnud ki jong ka Voice of the People Party, na ka bynta ki jingangnud ki jong phi. Kawei kaba nga kwah ïa kaban ong hapdeng jong phi, shuwa ba ngan pynkut ïa kane ka jingkren, ïohi ba ka District Council mynta ka long kum kawei na ki samla kaba bhabriew lymphuid, kaba don ha ka ïa ka rynïeng ka rynïap, kaba don ha ka ïa ka dur ka dar kaba itynnad, kaba don ha ka ïa u nuklieh uba jrong, kaba don ha ka ïa kata ka dur kaba bhabriew haduh katta katta. La tah powder, la make up, la pynwan dur ïa ka, la lap ïa ki dur khmat jong ka ha kata ka rukom kaba long janai bha, bad kaban long kaba ithuh iphieng, bad kan long kaba itynnad, bad kaban pynïap bieit ïa kiwei pat. Hynrei ynda ba la peit ïa ka khunlung jat jong ka, ki long kiba pait pdang. Dei namar kata haba la pynitynnad ïa ka dur khmat, donkam ruh ban pynitynnad ïa ki khunlung jat. Ïoh ba ki khunlung jat ki long kiba pait pdang. Dei namar kata ka Voice of the People Party ka ong ba ngim kwah ban shu pynbhabriew tang ïa ka dur khmat, ba ki khunlung jat jong ka kin long kiba pait pdang. Ngim kwah ba ka building jong kata ka District Council kan long kaba itynnad, hynrei ka jingtreikam jong ka ki long kiba buh jingeh na ka bynta ki paidbah nongshong shnong. Hynrei haba ka building jong ka, haba ka dur ka dar ka jong ka, haba ka rung ka rit ka jong ka ka long kaba bit ba biang, ai ba ka jingtreikam kaba don hapoh jong ka kan long kaba pynmyntoi na ka bynta ki paidbah nongshong shnong, na ka bynta jong ngi trai ri trai muluk. Te dei namar kata ko ki paidbah, sa shisien ngi khot ngi wer ïa phi, mih shakhmat ha ka 20 tarik bad kynmaw ïa ka shap ka jong u Prah, bad yn pynang bakla ban jied sha kiwei pat. Hynrei ai ïa ka jingkyrshan kaba pura kumba kiwei pat ki shnong hapoh Ri Lum Khasi ki la ai ïa ka jingkyrshan sha ka Voice of the People Party. Ngi ngeit skhem ba ngin ïoh na pom Mawlai jong ngi, ym shuh tang 24,000, ym shuh tang 30,000 kaba ngi ïoh ha ka MP election. Hynrei ngi don ïa ka thong ba ngin pyntam shuh shuh na ka 30,000 kaba ngi ïoh ha ka MP election. Bad khnang ba kata ka burom jong ka shnong Mawlai kan nang ïai rah shuh shuh. Hooid, ha ka MLA election ngi la ïoh ïa ka burom kaba khraw. Ha ka MP election ngi la kham khraw shuh shuh ka burom haba ka Ri Khasi Jaiñtia ka phai khmat sha ka Mawlai. Bad ngi ngeit skhem ba ka MDC election mynta ka burom jong ka shnong Mawlai kan nang ïai kiew shuh shuh da kaba ngi pyntam shuh shuh ïa ki vote ka jong ngi na ka 30,000 sha ka 30,000 tam ki vote kaba ngi dei ban ïoh nangne na Mawlai jong ngi. Dei namar kata ko ki paidbah, ngin ïa mih ryntih, ngin ïa wer, ngin ïa trei shitom ban pynsngewthuh ïa kiwei pat ïa ki nongrim ka jong ka. To ai ba tang kine ki kyntien kiba khyndiat kiba ngi la pynsngew pdeng jong phi kan long ka jingmyntoi na ka bynta jong ngi iwei pa iwei kiba don kiba sngap ïa kane ka jingïalang ha kane ka janmiet, kiba don ha kane ka lympung bad kiba don ha ki ïing ki sem ki jong phi. Hooid, kumba U Blei un don ryngkat ïa ki sngi ki jingim jong ngi kiba la leit noh, U Blei un don ryngkat ruh ïa ki sngi ki jingim jong ngi kiba nang wan. Bad kynmaw ruh ba U Blei un ym ïehnoh ïa ngi ha kata ka 20 tarik. Ba U Blei un isynei ïa kaban ïadon ryngkat ïa ki jingmut jingpyrkhat ka jong nga ka jong phi. Ban pynshai khnang ba ngin lah ban ïoh ban pynjied ïa kita ki nongmihkhmat kiba sheptieng ïa U Blei bad kiba burom ïa ki para briew. Tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun, khublei shihajar nguh. Sa shisien, kyrpad biang.